Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u jingbam, da u phan bad u ruti uba suk bad uba bang bha. Nga la phong une u phan artylli ba heh, nga ai ruh bad u piat uwei ba heh. Te nga ai lang bad une u rosemary shi shamoit. Te ngan pyni ïa phi mo u rosemary une. Namar ki don bym tip em, te ta ka daw nga kwah ban pyni kumne. Te shu ïoh hi na dukan eh. Ai bad u sohmarit shiteng shamoit. Ai lang bad u samkendung, uto u chilli flakes. Ai katba phi bam san, ai khyndiat. Sa bei lang bad ka mluh ruh. Hadien nangta pat ngin sa ïa khleh bha, khleh da ka kti mo ba kan long bha. Da la dep nangta ngin sa ai shape pat kumne. Ai ba pyllun kumne. Te ngin ïa buh noh kine, ngin da ai shape lut baroh khoit mo. Te nga la shim pat u ruti. Une ba na side na side em baroh khoit dei ban ot noh ne kiba long ba brown kumto. Namar por ba ngin ïa leh em kan ym long bha re. Te uto ba la ot na side ruh ym ju dei ban pyn waste. Une ngan shu grind ban pyndonkam uto bread crumb. Peit ïa ka pliang nga la shim um khyndiat, te nga shu wieh kumto baroh arliang, te nga dei ban khem lut da ka um baroh khoit mo. Te sa buh kane kumne, te sa shu leh kumba batai kumne, peit leh jai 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 jai, ym dei ban leh force hynrei kan sa lait noh pat uto u phan bad u ruti, kan ym sop bha re. Ynda phi leh suki suki kan sa long. Peit kane ka la long, te baroh khoit ngan bud noh shuwa. Te une pat u dei uto u na side ba nga la dep leh bread crumb ïa une. Te da ngi la dep sop kumto, te ngi sa leh kumne pat da une u bread crumb. Balei ngi leh kumne? Ba kan long shroin bha por ba ngi ïa sdieh. Te kane ruh ngan leh ruh baroh khoit. Te ka umphniang nga la dep pynkhluit lypa. Te ngin sa ïa sdieh noh. Da ka la ih shiliang sa pynphai pat. Te dei ban pynphai hi ar lai sien mynta mo, ba kan long shroin bha. Te ka ding te ngi dei ban pynheh beit ba namar balei u phan ruh ba la ih lypa em. Te kane ka la long te ngan sei noh. Sa sngap paralok katno ka jingshroin. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.